meghalayapost.news. If the villages within your jurisdiction don't get water, you better don't draw your pay. Why should we draw the pay? When our service is not up to the mark, why should we draw our pay? We feel guilty, yeah? Te kumba nga sngewthuh ma nga, i SDO ruh i mat ym ju da kham poi ruh sha site mo. Ba ka, haba ki don kum kane ka problem dei, ha ka jingshisha dei ka main supervision ka dei na phi, ka dei na engineer. Naduh u MLA ka Umroi Constituency u Bah Damanbait Lamare, u Chief Engineer ka tnat PHE u Bah Robert Nongbri, u Additional Chief Engineer u Bah Damian Umdor, ryngkat kiwei ki officer mynta ka sngi ki la leit ban hiar sha ki artylli ki shnong, kata ha ka shnong Umroi Nongrah bad ha ka shnong Umroi Jaiaw Pdeng, ban jurip halor ki rukom pyntreikam ïa ki skim um bam um dih ba kitei ki shnong ki ïakynduh jingeh na ka daw ka jingbym poi thikna ka um bam um dih sha ki shnong. Ha kane ka jingleit jurip la pynlong ruh ïa ka jingïalang hapdeng ki nongïalam shnong bad kitei ki officer ha ryngkat ka jingïadon lang u MLA, ha kaba ki la ïatai bad ïathir halor ki lad ki lynti ban weng ïa ki jingeh ki paidbah kiba mad ïa ka jingkyrduh um bam um dih ha kitei ki shnong. Kumba la sakhi ha kane ka sngi u Chief Engineer ka tnat PHE u Bah Robert Nongbri, haba kren ha kane ka sngi u la pynpaw ba um hun satia ïa ka rukom treikam ki officer bad u la buh jingkylli ruh ba ha ka jingsngew jong u wat u SDO ruh um ju poi thikna ban wan jurip ïa kitei ki skim um bam um dih. U la pynpaw ruh ïa ka jingbym hun ïa ka rukom treikam bad kyntu ruh da kaba ong ban pynbit pynbiang ïa ka um bam um dih kam dei tang ka kamram u contractor ban pyntreikam ïa ka kam, hynrei ki nongïalam shnong bad wat ki officer ruh ki don ka hok ban tuklar lada ki lap ba ka jingpyntreikam ïa ka kam kam long kaba biang kumba donkam u paidbah. Ngin ïathuh khyndiat ïa phi sir baroh ba phi don hangne. Ka shnong jong ngi naduh Arjathwa ka la ïoh ïa kata ka Greater Umroi. Hynrei haduh kine ki sngi, haduh kine ki sngi ba mynta ngim pat ïoh ban dih ïa ka um kaba la ïoh naduh ki snem 2008. Ngim ïoh ban trei ïa ka um. Te hadien nangta pat kumba ka sorkar ka la ai mo ïa ka JJM na ka liang ka shnong jong ngi, ngi khlem rung shuh ha ka JJM namar ba ka don katu ka jingbakla ba pynrung ïa ka Umroi City. Te ngi, hynrei na ka liang ka sorkar hi ka la ïa pynïoh ïa ngi ïa kane ka skim MNP 2022, 2022. Te ngi la ïoh ka jingkyrmen biang sa shisien. Hynrei pat ynda la ïoh ïa ka skim ruh, na ka liang jong ngi kum ka shnong ngi la ïatreilang ïa ka office. Hynrei kat kaba ngi peit ngi i ba long sah teng lut, sah kut lut haduh mynta mynne. Hynrei ka kam ka shah ni ban pynbeit kane sngewkmen eh ba kane step. Ngi pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw mynta i local MLA jong ngi, i Damanbait Lamare, ba la shim khia ïa ka kam ban ïadon ryngkat na step i sir saheb jong ngi, i ba la ïa pynsngew lem ïa ka jingkyrpad na ka liang ka shnong jong ngi. Hynrei ka por kaba kordor sir la ka jingshisha phim dei ban wan shaduh ka shnong jong ngi, lane sha spot ban ïakynduh ïa ki kam ki jingeh jong ka shnong. Hynrei phi shim khia ïa ka kam, phin ai khublei na bynta ka por kaba kordor jong phi ban ïadon ryngkat lem bad ngi ki nongïalam shnong, jong ka shnong. Ngim lah ban biang ka kyrteng lut jong ki ong. Ngim pat ïoh um ha ka shnong. Bad kiba bun ki bynta ngin sa ïakren, la don hangne ki ban sa pynsngew na i secretary ïa ki kam kiba ngi dei ban leh, lane kiba ngi la dep ban trei, ngin sa ïakren hadien. Ba la hadien la dep pynsngew, don katto katne ki mat kiba ngi donkam eh ban pynbit pynbiang na bynta ka jingdonkam u paidbah nongshong shnong. Mih na ka khlaw shnong la jong, jong kane ka shnong Umroi Pulur. San shnong. San shnong. Te kan ym don problem ei ei namar ba ngi la ïoh ïa napoh ka dorbar ruh ïa ka NOC ba ngin tan ïa kata ka um na kata ka tyllong. Ka tyllong ka um ka dei kaba biang sa. Kam don ei u em nor naduh kata ka source haduh na poi hangne ha top kan dei beit ka jaka jong ka shnong Umroi Pulur. Katno tylli ki shnong la tan um nangta? Sa kita ki dei ki la tan, nga tharai ar tylli, ar tylli. Tangba long sa phi kane ngi la dep ban ai ka shithi sha ka department. Ban ong ba kita ki shnong kiba tan kim dei kiba ïoh jingbit shu ong na ka dorbar shnong. Mynshuwa Umroi u dang ngi don ka source kaba don kiba ngi tan na kane ka jaka. Te katai ka source ka long sufficient ïa ngi ban bam baroh san tylli ki shnong. Te hadien long haba ngi don kata ka source ban bam long kam lei lei, te kita kiba tan ruh ngim ong ei ei ha kata ka por. Te mynta pat dei namar ba ka tyllong jong ngi long ngi la kham paidbah la bun. Mar shu wan kane ka scheme mo ba ai um ïing ïing te ngi la ïa long la ïa jynjar shai ka tyllong um ban pyndap. Mar mynta ngi ai ka kur um ba mih tang ar lai kynta long ngi wan tong la biang. Te mynta ha man ka thlu ïing ïa ai te kata ka source kaba rim ruh kam lah shuh ban pyndap ïa baroh khan. Dei kaba ngi ka department ka jong ngi ka ai sha phi ka dei ba phi ruh ki shnong ki thaw phin tip. Ym dei ba ong ban ïeh tang ha ka office. Katba ki leh na office em kam dei kumta. Ma phi ruh phi don ka hok ban kular. Ma phi ruh ka don ka hok ban ïa peit lem ban ïa jngoh lem. Te da kaba ong kumta ym dei pat ba ong ba ngi ïa shah lane nga ïa shah ïa ki SDO ki engineer la jong em kam long kumta. Te kumba nga sngewthuh ma nga i SDO ruh i mat ym ju da kham poi ruh sha site mo. Ba ka haba ngi don kum kane ka problem dei ha ka jingshisha de ka main supervision ka dei na phi ka dei na engineer. Khnang ba ngi lah ban wanrah ïa ka solution. Hynrei phin ong ba shu ïeh tang ha u contractor ïa seh ïa seh. Nga tang nga sngew kam dei la ka kam. Nga sngew kam dei la ka kam ka jong ngi. Ïa shu ne. Valeria. That some of my engineers may go in vain. Please mind that. Actually, I used to tell my engineers that if your villages, if the villages within your jurisdiction don't get water, you better don't draw your pay. Why should we draw the pay? When our service is not up to the mark, why should we draw our pay? We feel guilty, yeah? So, may I request you, I will not assure Bah Umdor, additional level will not have much time. But for you especially, you please take care that all these small, small problem that they have, like this, 90 running meter line and all, to interconnect. Te kano kano ka problem ngi don nei. Te whatever problem that you face, which we could help, we will do it. Na phi ong na Bah Umdor. We are not here to, means, we are not here to screw you. Any problem that you face, no. We are not here to make you down. But we are here to give you full support, provided that you show your eagerness to do the works. Otherwise, not. Please be sure of that. Te nga tharai na ka liang jong nga ne nga sngew nga la ïa ki jingmut lem kumta. Te if la dei ba donkam dei ban sngew na ka liang jong i engineer dei, please feel free. We will discuss it, ngin ïa discuss kum ki para. Te phi ïa sngew lem kumno na sha. Ba nga kwah ba kane ka kam dei kan dang sahteng da ki bun bana. Ngam sngewtynnat. Jong ki, i don i chief engineer, i don i additional chief engineer. Hooid, ngi la ïa sngewtynnat. La sngewtynnat ïoh kata eh, ba ngi la ïoh ban ïa sngew ïa kita ki jingjynjar mo. Ki jingjynjar, khamtam ka um namar hangne ha sla pyrthei te khlem ka um don ba lah ban im. Ka um, tang don ka um, ngim ïoh ban dih, ngim ïoh ban sum ban sait, ngim ïoh ban leh khuid ruh ha kano kano ka bynta. Te balei ngi long ba, hooid, ngi la dep long ïa ka balei ka long ba ïa i chief engineer bad i additional chief engineer ban wan hangne ruh na bynta ban leh bha ïa ka jong phi. Hooid, ngin ym lah ban leh shisien leh, shi tyllup man phi 5% ngin ym lah re. 5% ngin ym lah re, te ba long ha ka jingdon ryngkat. I CE ruh i la sngew da ka shkor jong i, i additional CE ruh, baroh kine ki saheb ruh ki wan lang ki la sngew da ka shkor la jong ka jong ki, te kin pyrshang katba don i buit i bor, te nga ruh ngan don ryngkat lang bad phi. Bad hi lem ruh ngin ïatrei lang bad ki khnang ba ngin lah ban solve ïa kane ka problem ka jong phi. Tang katai namar ba ngin ïakren shi ïakren kan poi shaduh sha ar lai baje shibit kam por shuh shuh te noh phi. Ngin peit ïa ka kam kumba la buh target, kumba la buh target da kine ki saheb baroh ar mynta te. Phra ar bnai mo. Hapoh ar bnai te ngin sa wan inspect biang i saheb i additional CE, i saheb Umdor ngin sa wan inspect biang shane. Te ngin sa ïadon lang ba ngin peit, te ngin kyrmen skhem hi ruh ba kan urlong ïa kane ba wan kine ki sahep baroh arngut. Mo tang katai te phi long kiba ïaishah kine ki, mo baroh kine ki trai shnong. Long kiba ïaishah te kine ki ïaleit ruh peit ki paidbah kin ñion ba ïa phi nga tip. Phi kum ki member ba khamtam ki rangbah shnong kin ñion ïa phi te. Ai ba sha ki kane ka khubor kane ka message ba ngi la ïadep ïakynduh bad kine ki heh jong ka PHE, CE bad additional CE la dep ïakynduh. Te ngin leh kaba bha tam te long tang kiba ïaishah. Tang katai namar ym don ka jingïaishah te kano kano ka kam ruh kan ym urlong re kan ym long re hapoh ka shnong ka thaw ruh mynta ka miat ka bha. MeghalayaPost.news.